Ha u bilor kiad ngop u Aamir Khan hadien ba u la ïakhlad bad ka tnga ba nyngkong jong u. U Aamir Khan u la long u nongdih kiad ha baroh kawei ka sngi hadien ba u la ïakhlad bad ka tnga ba nyngkong jong u, Kareena, bad u la ong ba u la sngewsih baroh ki sngi. U aktor bad u nongshna phlim u Aamir Khan, uba dei u khlur ba pawnam, uba la kren beit shaphang ka jingim jingïeit jong u. Ha ka jingïakren ba dang shen, u Aamir Khan u la ïathuh ba haba u la ïaid lyngba ka jingïajngai bad ka tnga jong u kaba kyrteng Kareena, u la sdang ban dih kiad palat. U la ong ba la palat shisnem shiteng um lah ban pynleit jingmut ha la ka kam bad u la dih man ka miet. U Aamir Khan u la ïasam bad ka Instant Bollywood bad shuh shuh u la ong ba ha ka por ba nga bad Kareena ngi la ïakhlad, nga la don ha ka jingsngewsih la jan ar snem lai bnai. Ngam shym la trei ne sngap ïa ki jingthoh. Nga la don marwei ha ïing bad la jan shisnem san bnai nga la dih kiad shibun. Phin sa lyngngoh ban tip ba nga dei u nongdih kiad. Ngam lah ban thiah miet haba nga la sdang ban dih kiad. Na uwei u briew u bym ju dih kiad satia, nga la leit sha ka jinglong briew uba dih ïa ka bilor baroh kawei ha ka shisngi. Nga la long kum u Devdas uba pyrshang ban pynjot ïa lade. Nga la leh ïa kata haduh shisnem san bnai. Nga la don ha ka jingsngewsih kaba jylliew ha kaba sdang jong une u snem, u Aamir Khan u la pynpaw. U Aamir Khan u la ong ba uwei u hap ban ïakynduh ïa ki jingeh jong ki bad ban wan sha ka jingshisha jong ki. Bad u la ïasam, phi hap ban ïakynduh ïa ki jingduh jong phi bad pdiang haduh katno ka long kaba kongsan na ka bynta jong phi. Pdiang ba kaei kaba la long mynshuwa ka jong phi kam don shuh mynta. Pdiang ruh haduh katno ka long kaba bha na ka bynta jong phi ha kaba ka don, bad katno phin sa sngewsih ïa ka ynda kam don shuh. Kareena bad u Aamir Khan ki la poi kharieh ha ka por ba u dang thymmai ha ka kam ak phlim. Ha ka jingshisha ki la buhrieh ïa ka jingshongkurim jong ki haduh katto katne por. Ki la shongkha la 16 snem bad ki la long ki kmie ki kpa jong uwei u khun shynrang uba kyrteng u Junaid bad kawei ka khun kynthei kaba kyrteng ka Ira. Hadien ka jingïajngai noh jong u ha u snem 2002, u Aamir Khan u la shongkurim sha ka Kiran ha u snem 2005. U Aamir Khan bad ka Kiran ruh ki la shongkurim haduh 16 snem haduh ba kin ïaphet noh ha u snem 2021. Ki dei ki kmie ki kpa jong uwei u khun shynrang uba kyrteng u Asad. Ha ka sngi kha kaba 60 snem jong u dang shen, u Aamir Khan u la pynithuh ïa ka paralok jong u ka Kuresh Prat sha ki lad pathai khubor. U la ong ba u sngew ba la pynbeit bad ka Kuri, bad haba kylli shaphang ka jingshongkha, u la ong ba lehse ka arta jong u kam shah shuh ïa u ban dang shongkha mynta.